Kabadukong ngai ngu yo blay. Magiyo ikene kalat ban sekri yo. Lagi ladu yung ibabun kisngi ki yete ki por. Hanga bangi sekri yo blay. Dan iyo ikene kalat ba blay uplilat. Bangi yo ban sengai kaktin ki yo blay. Kisiwa manganap ngin sedang ka jing sekri yo blay. Kaktin ka yo blay ka ong kumne. Ai hau try ka buram ka bade ka kerte yo u. To mane yo try haga ji itinat ka yung ka jingkui. To ni aduai. Akmat ka khet ka jing snei yo me a try. Iwan wan aingu ya me ublay uba im baru basisa. Ba preng yo ki jing bang ba bun yo ki jing im yo ikum ibriu. Nên me don ka jing pensai yang ikum no bagi lat ban yo ikalat ban sekri ya me. Kerku ya kan ka por ha ka bagi don ban ya slok na ka tin ka jong me. Pensai per sngau thu yang ya ki jing mo ki jing perkhat baro. Baki e baro ki bangin pendap ka ka por. Kin long ko jing ayu thang ba yu bi akmat ka khet ki jing snai jong me. Ban man sngau snai ban pleng hun. Ya ka ro ki bagi la dei ban pendap ha ka ka janmin. Riang kenrat yang bangu jongi, maaf ikirang kangki palat jongi, haka kerteng Yesus Kristus pan, amen. Mai kuble ya fi baro haka kerteng jong tribe ike jong au Yesus Kristus. Ubelong nong penim ba ike jongi, bulawan man suspa yangi naka pop man naka jing bom hok baro. Jingrwai ka Jingrwai ka shispa sau puar. Naga ba tmai ba shispa sau pau naga barim. To ai ban yasalok ki kor hau trai hukum ukres pakin e klemwai. Ka jinglang si tali ki kon jong blay ka penpau ka buram ukres sa percai. Baro lai tali ki dekat ka Jingrwai ka shispa sau puar ba shispa sau pau. Tu ai ban yasalok ki kor ha utrai hukum ukres ba kin it klem wai ka jing long shitali ki kun jong ublay kapen pau kaburam ukris hapertay topen long yang ikum kabalang baseng hadur jong kilai ngun ha uwei haneng ka jingialong kawei ka balang baba ka playa kibriwa you Chris milapa ka balang shitali kayo kabor blay ban yeng ha katoma shagdob kapertay kakon ya uben real shajing john blaham kalam sha kajing im ujisu blayam. Siwa bangin laj au blay ka Jingrwai. Ngan pulay ki artili ki benta na ka tin ka jong blay. Ka beneng kong kalong na ka sisi ka baar jong pol si korin. Ka lenong ka bandriu. Ka dukot ka ba khat sao hadu khat pra. Tin ki bang kumne.
ตัววัดลองพีกิปราบักิลังกอเลมบัดกิจุบัดกิบงเงนามันก็ฮอกกระดันก็จีสวะก็จียาลอกอายุบัดก็จุบัดก็บ่มฮอกบัดก็จิงชายกระดันก็จีสลอกอายุบัดก็จิงดุมบัดอุกเรสอุดันก็จีได้อายุบัดอุเบลียลแล้วเนี่ยบางไงอุดันบรรดาอายุบัดกิบ่มเงว่าก็ยิวอุเบลกระดันก็จียาสวะอายุบัดกิเบลเท่านามันงีลองก็ยิวอุเบลอุบอิมก็บ่อุเบลละอองงันชงสาปะจงกีมันกันย้ายสงบหาเปล่งจงกีกันลงอุเบลจงกีโรกินลงไปลังจงนับกุมตาตัวยามีนับเปล่งจงกีบัดปัญญาคลาดน้อยยาลาเดพีองอุตรายบัดวัดกตาชูยากบ่มคุยเตงงันเปล่งยาพีฮาลาเดบัดงันลงอุกป้าจงพีมาพีโรพินลงกี่คนชนรังมันกี่คนกันเตยยังองอุตรายอุบดันบาร์บาร์นักที่จักกัลนองกับสาวกัดขัดกับเนื้อวัดสิเฟลนามาร์กตาตัวเป็นกงอิราเดฮาวเบลย์เรื่องที่เล่ปริชายาวเซตันตัวอุนเพดยับโนนพีตัววันหยันยาวเบลย์ตัววันหยันยาพีตัวเท็ดโนยาลกิตีกาแฟกิบป๊อปมาตัวเป็นคุยโนยาลกิดนุดกาแฟกิบสันรบมันซิมตัวเป็นเสือละนัดขอบมาตัวเป็นเสือสีมาตัวเป็นยามตัวไอ้บ้านเป็นกลันโนยก็จะกิจิรคีจงพีจะกิจิยามบัดนี้ก็จะกิจิงแมนจงพีจะกิจิงเสือสีตัวเป็นตันรีดยาลเดหักมัดอุตรายเตอุนเป็นคราวยาพีอุเบลนกระคูแต่ก็มีเสือกิจิงกิบคุยจงอุตัวนี้ด้วยอัตรายอุบายอีกิขลายกิจังอีเวไปอีเวหาบังอีดันหักกันกับปอร์บัดเมบิชาร์ยังอีหาบังอีวันบันชักรียามเมกัดวัดนุดกับกุมโนบังอีวันหักมัดจงเมนามาร์กตาดากจิงเงยบัมเมฮัดเมดันกับจิงสงบหายังอีวลาอีลองจังกิน้องป๊อปบักอีบัตรัดกิบัดดุนาบักอีบักลาสุดานามาราบังอีวันหักมัดจงเมอีดันกับจิงเงยบัมเมเปยยังอีนาลกจงกับแคทกับจิงสเนยจงเมกุมเนกับบัสดังจงกับจิงชักรียามเมโตกระคูบางทีเอกบางทีสับพันเด็บกินลองกันกับวัดกุฎว่ามอนกับวัดคุยจงเมกินลองอีว่าเป็นเสงาบาบัดเป็นดันบุรมยามเมหักเป็นตาบารอบัดคันตามบางทีลองกับจิงยายกับจิงลองกับบัดเป็นคอมเมนยามเมเวลาเท้าอีกเม็ดบัดอีกเม็ดเซมกิจงอีไอ้บางคู่บอดี้กับตีนกับวัดคุยจงเมหักกันกับปาร์บุษชักรีบริจงเมวลาเดวันเป็นเสงาเป็นแดงจงอีกุมกิโคนจงกับบัลังmaka jing sisa bangi dai ban mat aga jing im jongi kalau bangi yo preng ya ka jing penim ka mala pen kre nadu bom diu kod to ker khu tra ya lau jong shagri lau long tau breu batlat baduna pensat bor ma me ki jing bot ki jing perkhat ya lam ma me yang i wei pi wei da mun sim ba khu jong me maka ke baro ka badan ha ki donut jongi kan du kan dam no ka balang persya ya ka mon ka jong me bad ki donut jongi ki nongi belap apa ki balap hilanti wan ya ka jing ker khu na ka tin ka ba khu jong me bad wangin yo po in yo long ka bor kin yo long ka ji arab yang i bangin am sak ma cha ka diang bad cha ka mon sim sila de ka buram baro konran diang ya ki jing ker pat barit jongi ki bangi ut ngi yam hakmat jong me na ba ya ki ngi pan ngi ker pan ha ka kerteng utrai bo dan bor yang i Yesus Kristus menta seduki bom jiu kod amen mentang ini sengau ya ke Jingrwai kerpang nai mestar Dympep bagi paralog jauh i Kisenran kanu kikyu haba eryong kerho habo kaling wo gishapting hajeng at pelong trim henrei na ba udon utrai durew kalong jai jai
Day ha Jingialam utrai don jing sok janai. Day tang kita balayalam dumen sim ublein. Kin yo ma jing sok men sim ha perthei. Uday tang kita ki basyanya ha Jingialam umensim. Kin yo mat kabor kum Daniel klem syapti. Gisenran ugi kuslai hari klauri bajngai. Lin paj ba don hang tam kum nu ya ki kin sam. Hen rei ba don utrai hang ta o ya ki la la ban sam. De ha Jingialam Jisu ki ma jing kerku. Day tang kita balayalam dumen sim ublein. Kin yo ma jing suk men sim ha perthei. O day tang kita ki basyanya ha Jingialam umensim. Yo mat kabor kum Daniel klem syapti. Lok bait mangi kumju ngi kuslai bat ngi kyu. Na bangi im haka perthei ba ber yong shirkei. Rei ladangi ai tilut ha Jingialam umensim. Ngin long nong job ha jing klem artatin. Ladangi long kiblayalam dumen sim ublein. Ngin yo ma jing sok men sim ha perthei. Uday tang kita ki basyanya ha Jingialam umensim. Ngin yo mat kabor kum Daniel klem syapti. Ngin yo mat kabor kum Daniel klem syapti. Ngin yo mat kabor kum Daniel klem syapti. Kakubor ka mga dan banyak selok haganega sengi kadong. Naga chichi Paul chiki Ephesus kananong ka basaw kadikot ka bakhalay. Chichi Paul chiki nong Ephesus kananong ka basaw kadikot ka bakhalay. Ikten ki bang kumne. Dan ndangin yo poi baro syakata ka jinglong ka way ka jong ka jingay. Bar ka jong ka jingtip yo kun ublay. Hadu ka jinglong rang ba bha. Hadu ka jing theu karan yang ka jing dap u Christ. Tad anda. Yo poi baro syakata ka jinglong ka way ka jong ka jingay. Bar ka jong ka jingtip yo kun ublay. Hadu ka jinglong rang ba bha. Hadu ka jing theu karan yang ka jing dap u Christ. Poin dia dua. Kerku try gina giktin ki bangal pule yang nak por. Bagina giktin ki bangal yo sengau ki yarap yang i. Manginang yo bor kumno ban kot cakat karan yang kabadap ka jiro yang ka jong try jong i Yesus Kristus. Priang yang jing kerpat jong au syakri barit. Kerku yo syakri barit hamangadan ka bentaban ya selak nagaktin ka bakut jong me.
Kini ngapa na kakarte utrai ba I jong au Yesus Kristus. Menta cedogi bom diukut. Amen. Ladang ipule ya kande kerlenong. Nadu kan lenong ke benang, nadu kat khot ke benang tong, nadu kat khot ke bakat ar. Pinyo I ki Jingkren ki jong upol ki para bangai ki badan hap Efesos. Ke benang kong upol upeni ki jinglong rid ya de. Walau long pa jong ki jing waseng ki balang. Hakad khot ke benang kong udah bu I ki tin ngakerpat ya pi. Umong tole kumta umdan kata kemensim man ong pan hukum baik. Rudang ngakerpat ya pi. Bala wakrenya kini tiap bala din bala kemu ikine jingkerpat jong kalong. Usai gitu hinyau teli ki benta jong jinglong jing jimbreu akan ke persai. Ngapko ban jarut pesla puya pule ayin pi gitu. Hinyau teli ki jingkeren ki jong pol ki bakwa ba kibru kin ku kin jo aka jing im jong ikum ki bangai. Ban kabaan kalong bandan kemensim ke jia I para bangai ke bro lagi lap ke jia I para bangai kabalai kalong Ukraina bau jisu lai yang ke jing ai karena ke kif lai yang kum ki bangai baro hakada halaka jong ke benta ban menta ulah thong uka basau pat ulah thong ya ki breu ki ban tre ka kam ke jong blai naga benta bantai ya ka balang rume ka balang ka met ke jong Yesus Kristus de menta ka khubar ka badan naga khat ka balang ka subject pedang jong ka na kini naga khat ka mangalapule ang ka por kalong ka jing pen kre banu naga benta ka beneng ka jing pen kre naga benta ka beneng misngal tu habailong habangi ngai yo Yesus Kristus ka jing thmu baro ka jongi ba ka jing prakhat jongi baro abangi piang ban ngai hau Yesus Kristus kalong mengin poise benang bada bangi thmu kata kalong ren kam ban pen kre ira de kumngin pen kre la de bangin poise benang nak benta ka benang kan kum kan kan khat phinyo yang ne kalong ka benang kong kalong ban pen janai ya ka jong ka ngai Ong polang de wong tan anda on yo poi baro chakata ka jinglong ka we ka jong ka jingai ka jinglong pen long yo ka jingai jongi ka janai trai jisu ka gospel mathayas kalnong ka masan kan khot ka sapu fra wong kumno tolong phigi ba janai kumbo pa jong ga bhab nang ulong ba janai unong rai semen sim ka jingrwai ka sansta fra po nyo ka khot ka mani wong janai pen janai balang ulai Ukriste wong ngai japi. Kami ke jinglong janai. Kabangi kum ki bangai ni de ban perkhat ka bang kum nongin le ban pelong janai ya la de. Ya la ka jong ka jingai hangi. Kabenang kong tam ka bangi de ban ni pelong janai ya la ka jong ka jingai jongi ka ha ka jolong breu man breu jongi kalong. Bangi de ban dan kata ka mensim jong ka jingai ka masisa. Bandan ya ke jingi ke masisya. Ladang himdan ke jingi ke masisya kamu melaban penjana yang haban dari le. Nama rupola ke sisi kalau saya kalau nong ke balai ke khat ke ciwo wong kumda. Nalar kine ki ai baro. To fin kop ya ke jinglo ya ke fin kop ya ke jingi ka bolong ke panpo jong ke jing penjana. Fin kop ya ke jingi ka bolong ke panpo jong ke jing janai. Nama habang idon ke jinglong bai ke jingi ke masisya apa jongi kamur ku bleu syong hangi ya ne saka siti ke wong mro lanai lanang man ya ik pra bangai haprasai ke jingi ju blei kan dan hangi bad kalong ke jana hangi ta ke jinglong jana jong ke jingi jongi ka bangidan apa ke jingi jongi kalong ke jingi ju ir kalong ke bajana naman ngi ngai yo blei long ke jingi di para bangai em magina jisngi kalong jisngi ki bae bagi jing jong ke jing jongi yakina jisngi kalong bangim laban yo sngu shu ikitin ki jong blai mentara kan no sngi blai
Kanang tili ki sniu blai bangi lado ben snap ya tin ka jong blai. Kanang kalau ngajing sang jong ka jing pun ka jing keren ka jong amos. Hakal nong ka ba fragat kadu ba kadway. Hakita ki sni binam de bangam de ban ka jing keduk pun ka jing keduk jing bam. Ini ka jing keduk ka ba snau ya ka tin ka jong blai. Jadi kanang kalau mau jam ban kong bola penyo ya bola penpawangi bangi don ka jing ban ya kendu ban ya keren ban snau ya ka tin ka jong blai. Depra bangai namar kata kumnongin penkelong yang ada ki breki badan ka jingai ka bajana. Habangem yo snau shui ka tin ka jong blai. Ka ba kongsan tam kalau bangi dai ban pinat di ka tin ka jong blai. Ban ya puniat janil ba du blai da ka bangi pulai ka tin ka jong blai. Ngorasya man sing wang ka ki jingmut jong blai ha Bible ki lapau. Depra bangai bada ka jingai jongi kamlong ka bajanai. Kalau kau yang ini bangin posya neng namar ka jingai ka jingai ka bala keren hak ki por ki rom kalau nang ka pesan ka jingai ka penkesan. La penkesan yang ini dah ka jingai. Pada ka hospital yonis kalau nang ka bala keren ka kiri handri ter kumbuang. Ka jing penra ka jing bom ya shu bre kalau bom dan ka jingai jauh Yesus Kristus bat bala keren ka jing penram ya bre. Ka jing penram ya bre bangiram kalau namar bangim cimlo dong haka jing sai long haka jing dum. Namar kata ngakerpat yang ayah pi hom ki khon ki jong blai. Ibadon ke jingai hau Yesus Kristus. Ka kong santam kalong tongin penjana nengkong ira ka jong ka jingai. Berkata ka jing ke penjana jong ira ka jong ka jingai kalong ka jing kerman yang i bangin yo ka jing suk bagalong ka tang habneng ka blai labu. Tra Yesus wong ngan lek ban krek kajaka ya pi baka beron manga belong manga piru pila ban long kabar kabenta kabala don naka dekat khat ko ki ba kedeu yang bangin perkat kalau gane kabar ka jing pun krek jongi bangin pun krek ya lade kalong ka jing tip yau jis yau kujis yau kun ublai ka jing tip yau kun jo ublai abu yang ka jing tip ni sno ko ba la tip lagi. Ndaka jingtip ka barit ong farang mo litil na ler janjaras ka jingtip ka baknder kalau ka masyarkai ka usniu ka bama balai ki ngop ki bre balai ki jad ki bre ka na ka percay balai ki bre ki randin na ka jingtip bre ti bre ka jinda ka daw kalong ka jingtip yaw khun jaw bre kam chumlong ka papaga barka jaga mo ngim chlur banla ka no ka percay. Try Yesus lawan cakap percaya wan dah kejing syurur. Lawan dah kebau siap ting lalu dan di arti tin bandar kerandin. Kat mulai tip lepas kading penau ni kendu yang kejingim kejiyap ke masyarakat. Dia lawan dah kejing syurur. Ngikum ke bangai. Habang idan dah kejing tip si saya Yesus Kristus. Hilang ide ban penigi kam jongi bangile. Ikam jongi bangile. Pergi kam jongi bangile kalong. Bangim dai ban randin ya rade hapreng jo ki jinge. Songan soso wang gumda nang jur ka sya kata kadang dam. Nang jur ka sya kata kadang dam. Nang jur jinge kata ngi dai ban serang sisa long wir ramalon palai bangi tip ya Yesus Kristus. Itip yang Yesus de wong khon jong blai ublawan om na ka banta ban pen sniwi ka persai ne ban pen bha ban pen em ban pen long jana ya ki ban himur sim jongi ki para bangai kan cai bar kindrang ha bangi dan ha ka persai ka mama tam kalong bangi dong ki bre ki bom tip yau khon yo blai ka mama tam ni kata balai ka jingbom tip yo khon yo blai la dangi pule na kan hera kalong ki tikit benta ki badan hakmat jo ka tin ka jo ha jo ngane kalong kin yo I ka we ka nang kong kalong bangim don ka mensim jo ka jing snurit utrai ji su la ong kum na ha kalong ka ba ha mothayas kalong ka khad we ka ka ba ka ar fu dai ong na to sim ya kalong kor jo nga phi to I kairu na nga ngau balului badu baret ha ka jing baret ha ka don Kevin siam ka baca taj aki mensim jauh pi. Kau punya kajing sengrit mentang kadang pula nak kiti cakap.
To penrir iradak madu play. Namar katanga kerpat yang ayapi. Pangidaiban sengau tu kumno bangin long kibri bala tibha yaw Yesus Kristus. Bala bangi tibha yaw Yesus Kristus ngin kop ya ka jinglong yaw. Upola ka chichi ki rom kalau nong ka bakhala ka khad bakasaw to kop yaw Yesus Kristus. Yaw Kristus bautra. But uno ra shaman sim ha kharar ka to kharar ka bakhandai wangumla. Ai jing bhabri u Yesus on ianga. Kai ka jing bhabri ko jaw Yesus. Ia nujar ko bhabri usraw Absalom. Bonglang berita apa kisah berkawai. Hindi kajing bhabre ko jauh Yesus. Laong pada ubas ni udah raga kitab bisa ya pada. Hindi kajing bhabre ko jauh Yesus kalau deka dak jauh kajing surit. Kaba penpa khmat jauh kajing long bas ngur bas telan babdan jul kayar kamdan kajing arsap. Iba tim sisa dan jila tim sisa yau Yesus Kristus. Hak kajing jauh yau kon jauh belai. Ya ka dor ka jangu ya ka jinglong ka jangu ban ngin dai ban long ki khor ki bakop ya ka do ya ka jinglong ka jangu balai ki mi ki jing ya ne ha ki balang ane ki snong ki tao ka dao ka jing mi yo jing se ha pa ki jing ya le apo ki balang ane ki ha ki cheno ki tao ka jing ya ne ka long ka dao ka long bangim long ki bri ki bayai sa ngin kimla kop ya Yesus Kristus ngin kimla itu la ngin kimla tibha ya Yesus Kristus ba long bayai sa. Namar kata ngakerpat yang ayapi kum ki khon jong kabalang tong in long ki batibha yau Yesus Kristus kabalai ka benta ka badana ka na kot pole ka jinglong rang ba bha ka jinglong rang ba bha hangne hakane ka benta pinyo i unong bol ukren ong tang ka jinglong rang ba ro Ndoi wong ka jinglong rang ba bha. Tingi sngau tu ngi hakano ka jingkren ha blabu da ka adjektif bha kamot labu da ka adjektif. Ni sngau tu bakalong ka jingkren ka jinglong ka ba ka balap biang na dong sedang. Ka jinglong rang ba bha ka te ka jinglong banlong ki ba bat kham ya la ka jong ka jinglong Kristen. Iba baris kami la ka jong jinglong Kristen. Habang ibam ya ka jinglong Kristen ka basisa ka jengim jongi ngimla banlong ki bri ki ba hoj menta bala chang ong em. Ki ba hoj ki ba em. Ong Yesus ka si gospel Matias ka nong ka san ka khot ka bar poinyo. Rabangay haka jengim jongi kum ki bangay hakina ki por ka long. Kumno bangin long ke breu ki bapen skam ha ya ra ka jong yor ka pen skam ha ya ra ka jinglong Kristen kamtam ha bangi mat kum ya ka por baka jing pang klam ka ne ka bawan ha ka ri ja per ha ka perthai per ko wai kai ka baka de ban bat ka jing im jong ka long ka jinglong Kristen ka ba sisia ka long bangin long ki khon ki bakan mau yo ble ki bakan mau yo Bala bangi kenmau ya ha ka jing im jong i kom ki bangai. Ka jing im jong i ka dan ha ka jing tengan. Namar ngi tep ba ulong unong pentengan wa jana jong i hapdang ka jing kordit jong ki mensim ki jong i. Ki khusla ki sngosi. Umbo nong roi om dan khusla pertai ba beneng kam latan. Para bangai ka jing sisa ka bangi dai ban bat kem ya ka jing yolong Kristen ka jing long rang ba ka bangi long Kristen ka jing long rang ba ba ka kita ha bangi bat kem ya ka jing long Kristen jong ya kana ka percaya kamon ngilong ki bre ki bapun saya ki we ngilong ki bre ki bapun bhai ki we ngilong ki bre ki badle ka badan buram ban ka bomdan ka jing long ba char kren ben pincha magi lagi si Lagi long rang ba kan naru ka ba matam ka long ka jing kwan muntai ka jing kwa lalat te namar ka ta habang gimbat ya ka jing long Kristen ka ba sisa
ki jing pen shoy ki wan terlep ya ka jing im jong i bang yelong ki baca job ki babun benta nganga perkhat habang yo i ki lok ki jar bang ya chakane ka persai ngakan mau ka we ka jing je habang idang jadi syadukan we para pastor nam kwa ban kertek ban dia kertek we para pastor wong ya dua le yo pedukan di dia ka di ka sya ngang tang rasngu dia ka man sim ban ya di sya ban di ka sya u la di ngarang dua la de dua ban di ka sya namar balai ka jinglong Kristen jongi kang long bangi dai ban pen pau wa ki berekam ki berideru hai kami berida ngin pen pau ka jinglong Kristen ba sya ba kata ka jinglong Kristen ba sya kalong ka jing sngu yo ble habang sngu yo ble habi sim ya biyo ya kana kan ka benta ni bam ni di kana ka jing di ka jing bam ide ban sngu pada bagi sngu kalong ni pen pau da pen pau kata ka jing sngu yo ble da ka bagi ai ka jing duai te para bangai don ka jing ma ke ne ki sngi jong a jong pi bam don chu ka jing sngu ka we ne ki jing sisa ka bangim nang ban pan ka magi do ya ka jing sngu yo ble kalong bangim nang ban sngu ba di ki pa imnang ban sngu i ki pa ki khon jong i menta manga ma phi yo i yo menta pleng ki khon ki kseu ki jong i menta kim don kata ka man sim sngu yang i ki pa pada bagim don ka jing sngu i ki yang i ki pa ka jing kongu kam dan pada baka jing kongu kam dan chu ki breu kata ka mut ka pois ka jing dong ka ba ja buram te ka ne ka percaya ka pen le ba ka pen da pa ka jing le rai apdeng jo ki khon jong ka balang dang agene ki si hang te halum ti khon Kristen ki bomlo Kristen da bukan no swi muta tu no proj wan ya tu yang pastor lain ngur ki sendrang ne ar ngur ki sendrang ba ka kan te ante ki di kiat wo ta ka top hang te o yang to lek be ma pi ngan be mangawas ku bi tu ngap hida ai pisang tu ngam lek be kita nga to lek ma pi tu to lek diang adik sapet pig kim dan chu ka jing le ranya ka bandai ka kambas ni wakman ka persai namal ka jing long bom ko shu ka bal sansari ka long bring man breu ki kmi ki pa ki la cha kontrol ki khon bat kum ta ka jing sngo kam dan chu bal bagi sngo kam dan chu ki jing le ka jing ko ngo kam dan chu de hang le ken kum nong ila ban poi sebneng try jong yu Jesus Christ adang ipule ka sisi upol sa Filipi ka nang ka baar ka khot ka pra ko kumlo ula pun ko ngoi la de hadu buda kiu halor jong ka ding phna ka jingyap ko sirkhai ka barang ka jingyap ka sirkhai bom bin ju yap ki bri rolong ba ulong kum bri wala pop ka tip ka pop ka bakhalo ti para bangai ka we ne jing sisa bangai em ma ka ka pertai tong im pun khangin bar scam ya ka jinglong Kristen in bar scam ya ka jong jinglong Kristen ya le rang ba ba bo ina lang ni rang ba ba ina pulang tikena ba pendel scam ba ya ka jong Kristen lari aba pau na ba abari ne ba pau namar kai ka bangile kai ka bangi mot kai bangi perkhan kan long ka ba ya dei baki an baki hukum ki jong tra ba blai jongi ka benta ka basa ka long ban penlong khon u blai pura long ka mot ke jilong ki ban long ki khon ke ban ka Jingialam ha mot sim khoi namar kan ki bal yalam do mun sim khoi o por ki rong ko no ba phra khat ba khat sao ki long ki khon ki jong blai ke jinglong ba pura jong jinglong khon blai i don kam ban sngau thu ha ba i don ka jinglong ba pura ka jinglong khon u blai ka long ban yalam yang i do mun sim khoi men jo yalam ba i do mun sim khoi ke ki balong ki breu ki yalam do mun sim khoi ki long ki ta ki breu ki badan ka jing san ye lot ban ka jing pen skam lot ya de ha ka jing pen yai ka jong blai ban ka jing lam ka jong mun sim khoi ka long
bau blay ulai angkai ka bor hangi bagi nong ki khon ki bertip bagi ba itu ya ka benti bagi dewan jai nak benta ka buram ka jong blay ki khon ki jong blay ki rong ki khon ki badan ka jing ya ka jing ero ya blay ha ki por baro ka jing ken mau ya blay ha ki por baro bat ka jing pendam lut di ka jong ka mon ka jonga kan du ku mau nong ruai ka ege ka ka jong ka malade kam don siu habang irong ki khon jong blay na mar bau mersim jong blay ula yalam yang i nadong sadong ha ki benta baro bat ka khrau tam kalang ka jing puni tenan ya de nadong sadong ha ka jing tenan jong ka persaikin yo i yang i bang irong ki khon ki jong blay namar balai ha balai yalam dong mersim khoi ka long brew man brew jong i ka long ka ba itenat ka kten ka chale jong i ka long ka persnau tenan mong ki kten ki bang idai ban kran ki long ki jali ja ya ki lok ki jar ki kam jong i bang idai ki long ki kam ka bang sakhi ya blai bar bayaro ya blai bar kam tan ka bang i pendap ya ki kam baro ha ka nak perthai bang i trai kum ki khon ki jong blai ka long ha ka lenti ka hok ka jing khoi bat ka jing sisa ka lenti ka hok ka jing khoi bat ka jing sisa bat ha bang lale ya ki ai da ka jialam ka jong man sim ba khoi in nom long ki khon ki baram ala ki bacha kran bain aka pertai ai ba ka jing im jong i kum ki bangai in jale kat bala ban pen khre ya lade na ka benta ka benang ka bau brew la pen khre yang i bangin dai ka singi ka khat de bangin song su bat min long ki khon ki ba ya minat kat bala kumno bangin trai ya kumno bangin long ki khon ki bangai ba ki ba sene ba ki ba trai la ka jong ka kam ka lenti ka badai ka ba kum ka mon ka jong blai kenang bangin yo long ki beri ke bayo e ka jaka ha ka ba jing su ka jong blai bagari ka jong ka jing snu ba ka bang ila ban poe ha ka sia ka ba khadu u blai kar ku na ka benta ka buram jo u amen ya waino ya ka na ka jing shakri yang yo blai da ka jingrwai ka ba south pa lai puar na ka ba thamai south pa ar pulai na ka barim ngadon ayu hapertai tangga jenjar jur baslei nong shon bon ki ker sodong sen yasngi tingan yomong jisu jam not shangan ngapai ten shang halor jang atrai tingan yaro ding pna bandayo karis ngobha life pa south pa life ar but south pa ar pulai Gadon you hapertai tang kajen jajur bashlei nong shun bun kiker saldong sen nyasngi tingan yomong ulajan ba unwan utrai jisu ulajan ba unwan utrai jisu komen sim jong ato pen krekloi yalade ulajan ba unwan wan nong shna to wan pelad ba gan kon to wan bansan tingan ya roding ponaban dayo karis ngobha ulajan ba unwan utrai jisu ulajan ba unwan utrai jisu komen sim jong ato pen krekloi yalade ulajan ba unwan kan baim abandalaban ublay banyat bansa penlet par kapor hausen nyasngi yaselogru
Ulajan ba unwan utrai Jesu Ulajan ba unwan utrai Jesu Komen sim jong atopen krek loy Yalade Ulajan ba unwan Jesu jem no changa pating shan ha lo jong a try tingan ya roding ponaban dayo karis ngompa Ulajan ba unwan utrai Jesu Ulajan ba unwan utrai Jesu Komen sim jong atopen krek loy Yalade Ulajan ba unwan Tôi vậy nào tôi ai và cái chính ai cái bắt đáp cái hai cái dòng trai và ý trong yêu Jesus Christ cái chính ý ba và phla cái bom chú khla cái dòng bleu pa na du bom chú cốt chế du bom chú cốt lần bắt cái gì slok cái bắt thiang cái bắt ngan bắt cái bài chính sốc cái dòng mình xem bực hồi tôi khi này lại khi Balang vêu bleu tôi ai vào nêu bleu ní snei mình chân chanh như là cái dòng cái khmat alo trong ý Hakabangi ya jaga ne kapertai ka badap do ke jing dom bar ke jing bom don jing chai bat kum jori ki para bangai jong ya kalangkari bar satla kapertai na do menta chedo ki bom jiu kon amen